Warga Patisi TV. Hakajuk baki Samla Pule kia be banyo yiki Jinghikai pentebit banya khun yiki examen beper la ka jong banyo lek Pule doctor bat ki wei ne banwat kam sarkar ka jingdon jong ki coaching center niki career guidance center kanyarap ban kentiu yiki Samla Pule hakawat kam wat jam kum shibenta banyarap yiki Samla Pule jong ka dong ka than khamtam na ka benta Kitu ki bamla banlet Jinghikai pentebin yaladi Shaki coaching center shabar ka jilla ki marbanyang sister na law kan ter lai dom ki bade ki khun jong ikong Melbourne marbanyang bar iba pran khar maulong kila seng ya ka Nexora ka bade ka learning and coaching center ban ai yiki tuition yiki Khynnah Pule na du nursery badru ban ai coaching yiki Samla Pule bar iki Samla wat kam ya kani ka Nexora balabo ha pendeng yong dong bir lawan ban Plie ba da ka deputy commissioner ka Eastern West Khasi district ka kong Anita Kharpor ka balalong kum ka kong san ha ka jingadon lang u general secretary ka Shnong pendeng yong uba lambok nongrang kum sumbut kong san nangta ki he officer ka district ki principal but headmistress jong ki school ba repair ki brand manager jong ki bank ki bahayeng asam jong ki try ki baseng ya ka Nexora bat ki wei Kakong Anita Kharpor kaloong bakas ngau he mesiem bandon kum kini ki jaka ai Jinghikai hapo ka district namar ba kalong ka jinggerku yiki Samla Pule bat hakaju kapor kala kentu yiki nong seng ba kani ka center kamdei ban kut tang kum ka coaching center hendrei ka long rup kum ka career guidance center Ningkong ngapen pau ke jing ngungu ke bakrau ya ublay. Ade da ke jing penla jung ngilong kum de ngilong. Ngapen pau ke jing ngungu ke bakrau ya piru. Mai pat pa. Ko pimdon ya ke kerdan ke bahe ke babet ke babiang. Henrei piju kershan yang iki khun. Ki ai men siam yang ban mi syakmat ban yate ya ke imlang kasalang ban kentiu ya ke jingnang ke jingstan syaki Khynnah Pule ha ki kerdan ki baper ngidon sipongut sipara bat nyongut na pedeng jongi ngidai kinong hikai bat laingut ngidang don ha ke linti jing pen kre ban pentebet yaladi ha ka kam jing hikai kumta kalawai jongi kum ke yeng kasam kadai na kamanta ki kam hikai ringkat ke jingedon ketilang jong ki hinmen kensi ngil don saungut makiru kidai ka keti kadiang ka keti kamon yangi sipara pangin te song ya kane ke jingtmu ka baki kemi ki pa ki besu hapo jong bat dei halor jong kani ka nongrim bangi kum ke yeng kasem ngishim karai ban te kani ka center ban ai Jinghikai ya ki Khynnah Pule practically but theoretically. Kumta ha ibor ibaret ijongi ngilas dang ban perkhat ya kani ke benta henrei habang ngila persyang bat ngisdang ya kani ke benta ngila kendo ya shibun kijing e ban penbet penbiang ya barok kijing don kam ki study materials ki teaching aids ki smart class kat kum kajuk ka bamenta nangta ki sanskrit ki balong ki main source ha ka teaching learning process bat kum juru ka jingdon ya ki classroom henrei kada ka jing plilat ka jang ublay nilayo ban penbet penbiang ya ki ne baro bat day ha ba kum kan dikasngi ba ki jingtmu jongi baro kila urlang habangin sayo no ban ti kum ni ya kan ka center kabangi ai kerteng Nexora Kajingmut jong ni ka kintian Nexora ha ka kintian English ka bot. Nexora is a name with multiple interpretations. Mainly it means innovation, the future, and a connection to something
vibrant and dynamic. But kamutu jong kani ka center kalong learn today, apply tomorrow, which means simple, powerful, and future focused. Ha kani ka center ki Khynnah Pule kin yo ya ki Jinghikai ki bapura, ki jing betin lenti, bat ro ki jing pen kre ya ki jing mut ki jing perkhat. Na ka benta ki jing job ha ka thong jong ki. Da ki jing yarap jong ki nong hikai ki bala pentebet ya ladi, ha ka liang ka pule puthi. Na ka benta ki subject ki bapher. Ki jing hikai lendi ki tuition ya ki Khynnah school kan long. Nadu kelas nursery, nadu kelas 10. Na ka benta ke academic hajar pesan, ke center ke khot admission shua, ya ki Khynnah kelas 10, ki ban appear ya ke SSLC, akan dikasnem ke ban 1, ban na ka benta ke new academic session 2026, ke center jongi, kan I admission, ha ubenai Januari, na ka benta ki Khynnah kelas 10, Pat, ha ubenai Februari, na ka benta ki Khynnah nursery, adu kelas 9. Nangta, ka kucing na ka benta ka jing sedang ya ka kelas, kan long nadu ubenai November, benta ka senem, hajar pesan. Ka center, kan ai kucing halor ki competitive exam, kata ESC, MPSC, banking, police, pat lada don kalat, ka center kan yele shitong kat bala, pan upgrade ya ki wede ki competitive exams, ka bakentup ya ki SSC, UPSC, bat kiway kat kum ka jingya jong kapor. Kani ka center, ka don ka jing tmuru, pan ai kucing ya ki Samla ki bayele ya ki entrance exam bapher, kum ka nursing, DLED, BEd, TET examination, JEE, ki NEET, bat kiway. Minta, nila nang ya syakmat, pan register, ya kani ka center jongi, syaki bor sorkar, kata ha ka office jong i deputy commissioner. Nakaliang jongi kum ka center hi baro kawai. Ngida sngongu shibun lada don ki no ki jing ai jing but. Ke jing isno ktilang. Ke jing kersyan ban kintiu syuk ya kani ka center. Kan long ka burom om tang ya ka yeng ka sem jongi. Kadong ka snong ka thau ka jongi. Ha ka ba kani ka center ka don. Enrai kan long ru ka burom ya kani ka thany ya ka district i baro kawai. Tina kaliang ka jongi ngi kerpan ikna. Shim ya kani kum ka jingtip, kum ka lat pan pin priang, syapang ka Nexora Learning and Coaching Center. Nung ning sharp, nga congratulate, ya ka jing Plie jong kani ka Nexora Learning and Coaching Center. Nga sngo ha kani ka por bangan penpau ya ka buram ka kerpang. Ya kikme kikpa jong ikong IT Mary Marbanyang bat ki men ki para jong i. Namar kita kikme ikime ipa jong pi kilong ki bat jensur mensim hado kata ban perkat ban samlem ya kata ka jing nang jing start syaki para jat ban riu sya snong sya thao khnang ban kentiu lang ban kentiu ya ka ta ka jing pha jing miat ka ban kentiu ya ka imlang sa lang jong ka snong jong ka district ngapan pau ru ya ka jing sngo he ban sim haba Plie kum kanika center hapo Mairang hapo Eastern West Khasi Hills namar kanyarap shibun yaki khon Samla jongi kumba isngap ya ka kerteng Nexora ka jingmut ka vision but ka mission ban pen kre ya yaki ban pen kre yaki Samla khamtam ban long future ready.
future ready ta kamot ban long kiba latbet bat kiba labyang ban bakin shim lat kin shim kabui kanu ka jat kam kabawan hakini ki por ki chuk ki bamentang. Let's say shwa yakini ki coaching centers ki bami ha Mairang ki kun samla jongi ki ha panlech sorne sha chingai sha gohati ngap ngai tu bon ki ba lech sha gohati pan Pule namta ka NEET namta ka JEE namta ka DSC MPSC ro ki lech sha gohati ki lech sha Shillong but mdei tang bakar rem ka mdei tang ka jinglot jingsem kibon ki challenges karokom sa karokom le katuka atmosphere de kat no ka don katuka atmosphere bakin penlet jumot bakin krakot namar dakilale chabar ka Meghalaya nyalei kala don so ka jing shit ka jing bom shngai ki babon ki issues de kalong ka ba snow kaba snow heb and sim haba don kini ki institute hajakala jong ki juwan ki kana pan keren ki juwan kamra jonga bakini keren kumnong in pass ya ka DSC exams madam baling in pass ya ka DSC exams titing ting ni shet mga ime bon I alert to I walden ni shet kat bangila ngi shet irap ki kana ban batay ki kumno ban Pule kot ki don teng ala lum ki kot na ye ala wandra ki bakin Pule ki to ki general knowledge ki start ki tip ki kwa nrai kim don ya katuka direction they lack guidance on lani katuka direction kumno ban crack ya kini ki exams de haba ki don kum kini ki centers kalong ka jingker khu ya ki khon samla jungi hakani ka por nga kwa ban kentu ya I kong keti Mary but ki siblings but ki in-laws jumpi ki ba ya pe ki members jong ka Nexora hi barok away nga kwa ban kentu barabor update yala de dah la play kani ka center ru update yala de khnang ba pinlong at par bat ki coaching center ki ba shabar khnang ba ki Khynnah jongi kin yo maximum benefit nga kwa ru ban ki don le se kendiat ki Khynnah ban kentu ba ki de ban shim lat shim kabu na kini ki centers ki coaching centers nga kwa ru ban ong ba kani ka center kam de ban sakut tang kum kata ka coaching kam learning center kan long ru ka career guidance center ngiyos ngau iba nong rang I ong ba ki bon ki Khynnah jongi ki start ndrai let's say kimla ban champang kimla ban perkhat kumno ban kra ya ka UPSC exams career guidance kade ke ka baduna bha ha mdei tang ha ka district chungi hinre ha ka jilla chungi ro ka career guidance ki don kam ha ki Khynnah te nga kermen nga kitbok bakani ka center kanum sa tangkum ka coaching bat ka learning center hinre kanang kiu kanang jam shakmat bat kan longru ka career guidance center abaki wan ki Khynnah ki I'm sure ki kat badang yat ki por kini ki ba ai kini ki coaching kin la ban ai ru ya kita ki career guidance kumba ila ong I walden bat I me bon mene hakanu kanu ko por piadon kam ngi naka district administration naka officers club ngi kloy ban 1 year up ban year up hakita ki coaching some lectures and all that ki kum kita ki career guidance ne ban year up kanu ka subject ru ngi kloy ban ay kata ka support ka jing year up jongi nagalang ke snong penemyong ngi appreciate ya ki founder ki balaseng ya kani ke Nexora
Learning and Coaching Center. Ya ka pilajit, ya ka jaka pedeng le ni ka center. Apo juga ni ka senong penemyong ka jongi. Bat kum ka senong penemyong, nyai ka support EP, bat nyai ru ya ka jing kershan. Haga bidei baka ni ka coaching center. Ai baka ni ka coaching center ka jong pi, kan long ka jing kerku ka bakraw. Na ka banta i samla puli ka jongi. I badang don ka lenti jo ka jing penkre ka jong ki banya kun. Ya ki competitive exam ki ba pher. Mdei tang i competitive exam. Andai ka basko tanat ka long baka tuition. Na ka banta ki Khynnah school nadu nursery hadu 12. Kemud kinyo ya ka ban ai ka Jinghikai na ka banta ban pentibit su nalor bakila yo ka Jinghikai ling bagi kelas ki ba pher ai ki school ki jongki. Kani ka center kan ai ya ka coaching ha ka bagi Khynnah ki la ban learn ya ki competitive exam lagalong ha ka DSC lagalong ha ka MPSC batru ngi kermen kumba la highlight menne da ikong kita meri marbanyang ya ka jingtmu joga ni ka center om tang ha ka bidei bat ka DSC le ni MPSC Henry ka donru i ka thong na ka banta i competitive exam ha ka bidei ba ka UPSC lani kiwei kani ka de ka badon kam ba ha ka ni ka juk jong ka competition ka bangi ngiim habaro kiliang. Bat nakaliang jong kanika center i khmi lenti bakan la abansei bat yalam lenti ki Khynnah ki jongi ya ki samla ki jongi bakila aban kot sakata ka thong ya ka baki don ni ka jing thmu bat ka jing angnut ka jongki. Kanika jing sedang jong kanika center mentafi sedang hakaban ai coaching agi competitive exam tang na kapata ka DSC bat MPSC ban ngi kwa ban khibi len tiru ba pinangla ban upgrade na kapanta banai coaching ru ya gitu ibade ban yakun ya gi competitive exam ha ka national level kum ka UPSC ka jela ka jongi ka jukren bhai ka ni la khatli ki snam menta ngimla shu ban sei ya ki IS na ka jela ka jongi kay kadaw kalong namar ki samla puli ki jongi ki ba start bat ki ba shempang burbor kim jupek ha ka ban lek ya ka ban puli lani ban yakun ya ka ni ka line bat kala pelong ki jela ka jongi bagan long ka jela ka ba kerdu ab ngila ban sei ya ki IS ha ki ni khatli ki snam ngisngau sarong ni don i madam e kharpor ide na ka jait ban riu ka jongi ide head jong administration jong ke Eastern West Kashil district ka jongi ba DP walang sa DP walang idang syong thai kum chief secretary jong ke jela ide na ka jait ben riu ka jongi ba simti na dien jong i kide ki wei pat ki jait ben riu ba ka jingkeli ka long sahadu lanu bangila ban sei i kum ki kimi ki kpa ka bi don hangni ki samla i don kam ya ka ban penslur ya ki khun ki kiti ki jongi bat iki samla puli ki jongi ki ni sngi bakin ye be baki priu ki jongi kin yo ek ban control ka administration lakalong ka state level ha ki district level kata ka di ka thong ya ka bakum ka jat riu ka jongi lani kum ki samla ngi dei bandon oi kam de ka basuk ande ka jing tresi tom borbor ka wan ra yu so je ka jing job ha ka jing ha kata ka jing yai lenti ka jing im ka jongi kum ki khun samla bat mdei tang kata kei ka bangi ngi sngo tenat ya ka ban yo sngo na kaliang jong ikong kita meri marbanyang bahabi seng ya ka ni ka learning and coaching center hang ni po ka snong ka jongi ka bangin sa Plie menta ka sngi di ikong san jongi yong ka baning kong ka di ka jing ai man sim na kaliang jong ki kimi ki kapa bat kata ka jing teli ka hapdeng jong pi sipara ya ka pilala ya ka ban seng ya ka ni ka center lingba ka jing thmu ko baha ka jong pi ha ka ban gentiu ya ki samla ki jongi ti ka ni ka wei
naki nuksa ke babha na ka banta jongi le thu bat ai nuksa di we ni kinong hikai bagadon haga we ka por haga school haga bagila ai yaki award sha ki Khynnah school ling baga jingla baga jing pas bha ga jongki bat habla sam ki te ki award we hedin we haga pat do la khot yo we Khynnah Pule bola lecture stage pan sim yak award anda bola priang ya tak award ke jong u nong hikai ulak ong yu to u ba penyai u ba host ya kataga program wong sya ya nga bangan khot ye imei jong a po stage but nakalang jong u la ai ya kataga permission bola khot i sa po stage anda bola one cha stage ula ai kataga award ha ka kemi ka jong u but ulak keren ni ni ketian long kadai lingba imei ipa ke bialam ke batin lenti bat ke bakersian yang bang sayo ya kan ik award tinga sungo banong kan ik por piru kum ki khun pi ai ke buram ya imei ipa namar ke jingkersian ke barat ba ke jung i ba phila ban sing ya kan ik learning and coaching center hapo jong kan ik dong ka thain Mairang baga district ke jongi barok kawai tu blendor rengkat un kerku nak bata ka yeng ka sem ka jong pi bat kan ikan long ka nuksa na bata jongi ru bangin ken mau badai ki kimi ki kapa bangi he ngi san ni shongi kerdan ke ba pher ha ka jing yai lenti ka jongi dei maki ke balong ken nong krishan ke barat ba ke ba jupulut berbor ka spa ka pau ba bingi kongo ya ka ei ka jing betin ba ke jelam lenti ka jongki pun sin ki khun ki poi se kata ka thong jong ki jing job ha ka jing im ka jongki tinga bu ka jing ker khu ker do ya ka nika learning and coaching center Nexora learning and coaching center bakan long ka ba yai bet ka ba yai renti bat baki Khynnah Pule ke jongi ken yo ya ka jing ker khu bat ya ka ta ka coaching ka ba bhatam nang ni bagila ban khun ling ba ka jing thumu ka jing im ka jongki adap da jing keman baki student ki jonga la kat kan ti ka badan jing mot kalo in hab dan ka devotion ada ti kat no so sorong mo ka kut sing ha kini kisngi ka ka badan kam hadu kata ti ngakit bok kit wiang trai sitam IT le hadai hangta ti ngin siyo products mo baki products ki bami nang ni ilong successful idum dan jaga ba dia idum dan jaga apa ke ti keni ke juk ke ba ni dan kam yakin congratulations mo ya ke jing sedang jong pi rengkat bat ke yeng kesam ai bo blai ndor rengkat bat pi yo ai ko men siam bat tresitam ha ke jing tresitam dan jing ha ke jing tresitam kanum dan kanu ke jing kata gadai ke ba ngang la experience along principal absent nam suthu pala da ka ching tre sitam dan jing bat ngi sngo sorong ru pala da kumbang alai osngo bentan ba pin ai coaching yo baro ke dan kam no dangret school hadu ki SC ki MPSC need bat ki bat ki banking ro kunju ka Mairang area gadai ke barang tuna ba tam kit school jonga hak batrai bat kipang la kini coaching desi kan serap mo baki student ke national naga district ke jongi bin sayo baki coaching bat desi kan pelak yaki bakin pas ki entrance exam am ta wala da banking bat ki wiki ngin duna naga district jongi rei ba kham duna kolong sha ka banking sorong mo ba poi seduk kini ke level hakapa inauguration ya kini ke Nexora ba long da shisha ka thmai kumno bangin nang ban ya khun ik exam ha ki department ki prepare bat ki exam ki prepare ba kono ka boss ni ka board ka conduct ya exam Singungu ke bakrau ya ka lingkor pa Nexora kala shem na ka benta ki Khynnah Samla jong kani ka than jong kani ka district bentuk ru ya ki bakhap jong kani ki
kaput district ki jongi kita ki South district ki ba juyawan na kapor sa kapor banuan yale ki exam pair bat kumju ru ki ba juwan khmi lenti kumno ban yo ya kalat jingarap ha karukom ban yaj ban kre ya ki exam sa pair tikalolong ka badan bok bagila yai ba ka Nexora ini ki marbanyang sister kila ya shim ya kani karai ba kinya donno kum kani patkan ka jingkar ko bakrau ya kani ka area kani kathan amarangi yo ishai ba hakisnam ki balalej bubun ki Samla shani ki di ki balalong qualified bani ki bathrang bar ki bangnut ban yali shibun ki kam exam Henry na kajing bamdan ki proper training center proper coaching kila shu prepare tang ka level ka jong ki ida kajing don lang jong chabiang prepare jong ki district pat kumjur ki bawan na bar district kan long kajing penjanai kajing penkre ka jong ki pat kin yo so ba ki kitmu tingi kermen ba ka Nexora kumbala pen singau di Sherman la kadon kanunu ka jingkwa jingyarap lani kata ka baki ong ka sharing experiences ka jongki officers ba fair ki departments ilalong ki balak loy banyo banyawan selok banyo yawan pensingan baru banyo yo shim class teng hakani ka institute di lingba ki experience ke bangingi ya lingba ki jing yashim ke bangingi kandu niyo ban I mensiam ki Khynnah badan hakani ka coaching center pat ni kmilenti banang ni kin bi shibun balong ki klur jong kani ka than jong kani ka district marru ikini ki khap district jong kani ka than jong tinga kan mau hakitu ki por long ba nang deu na Pule long badang sudah pas ka degree mo di aku asu long ban le Pule penile ki competitive exams mo ki UPSC ki SSC but kumtar ter ti aku to kapor dese long kimpat dabun mo kita ki coaching center ha Shillong aku to kapor ti dala ekran hayeng te ki ong ba try uplet cha Delhi chatai mo lada kwa long ban te abha bat long ban don ka chance long ban qualify te kamut uplet jingai mo te bat ka jinglut jingsap long kan pun mo ada la chabar te ngakan mau kan long ba hakitu kipor dese long kidang long uplet chadu sa jingai long ban yo long pum kata ka service na kata ka mo institute long ban nang ban pentebit ila dia long ban te ya kini ki exams kamtam kini ki national level exams te ndrei dap terji sukmen baki Khynnah Samla jong kini ka dong than amtang dese jong ka district jongi ndrei wat ki district pemarjan ru kum ka kumong menemo I pamarnga long wat tina soyong bat nang tina mo kurwat na nong stoin bat ta teter dese ki Khynnah Samla mentam kim hapsu long banlet chajangai wat chadu shalong ru lada ladon kum kini ki coaching center ang ne ha dese long labon ong hapok lau yeng jong la jong ba tinga dap da ji sukmen bat nga ai play chika de long yaka tim jong ka Nexora mo long ba kalala ban poi hadu ni ka kedan long bade ka jing yo I jingai ka jong pi ka jing trisitom bat ka jingkut jingmut long ban dese long ban give back society mo ya kay bab pila long expert akan ka teaching line tip di la ai biang siya ka society ya kata ka jing nang bat ka jing tip ka jong pi tamtam ka long ka ba tunat punya sngo ba omtang exam jong ka district na jong ka state ba pinsa conduct mo ki course ndai wat yakini ki national level exams ru nge kitbok kidriang lu dong ya ka team ka jong pi
Hello everyone, this is Dr. Madan Kumar, working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore, in Pediatric Respirology Department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection, and then recurrent cough. So, the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term, the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.